Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Khasi Student Union Mawkyrwat Circle, ha ka 14 tarik u Nohprah 2024, ka la pynkut noh ïa ka Second Matchaprang Under 16 Football League 2024, ha kaba ka Mountain Sports Club ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh da kaba pynliem noh da ar gol la kawei pyrshah ïa ka Photjaud Rangthong Sports Club ha ka jingïakhun final kaba la long ha madan artificial turf jong ka shnong Nonglang, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u Chairman jong ka North East Student Organization, u Bah Samuel B Jyrwa, uba la long kum u kongsan, u Organizing Secretary jong ka KSU Central Body, u Samla Raymond Kharjana kum u symbud kongsan bad kiwei kiwei. Ngi dap da ka jingsngewkmen ha kaba ngi ïohi ïa ka jingshim khia lane ka jingkitkhlieh jong phi kum ka kynhun jong ki samla ka KSU. Phi don ïa kane ka jingkitkhlieh ym tang na bynta kiwei ki issue. Hynrei kane ka dei kawei pat ka bynta kaba ïar bad kaba khraw kaba long. Namar balei? Phi shim ïa kata ka sienjam ban ong ban sumar ïa kine ki khynnah kiba rit. Kata ka dei kaba donkam tam. Namar lada ngim lah ban sumar naduh ba sdang ïa kine ki khynnah kiba rit, ngin ong kin sa sumar hadien ba ki la heh, kata ngim lah shuh ban sumar ne. Te nga sngewbha ong ba kane ka sienjam kaba ka KSU ka la shim ïa kane ka sienjam ban pynlong ïa kaba kum kane ka jingïalehkai football. Ym tang u snem, leh ki snem kiba la dep ruh la pynlong. Ba ngi i ba ka long kaba jop, ba dang dei ka snem mynta ruh ngi i ba haduh kane ka por la ïoh ban poi haduh kane ka sngi mynta, kaba dei ka sngi final. Ngi sngew ban ai khublei shibun eh ym tang na ka liang jong ngi ka Mawkyrwat District Sports Association kaba shim ka jingkitkhlieh ban pyntyllun ïa ki league, ban khring ïa ki khun samla jong ki sports club hapoh jong kane ka South West Khasi Hills ban wan ban ïalehkai hangne, hynrei phi don ka bynta kaba khraw kaba long mynne ba phi la shim ïa kane ka sienjam ban wallam lane ban pynrung ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki khun samla kiba dang rit ki jong ngi, kiba dang hapoh ïa ka 16 snem, ban pynrung ïa kane ka jingmut ha kine ki dap kiba rit ki jong ngi, ba kin long kita kiba ïeit ïa ka kam sport, ban ïeit ïa ki kam jingïalehkai, ka jingkhlaiñ met, kumno ba kin san ha kata ka jingmut jingpyrkhat ba kin ym peit sha kiei kiei ki jingsniew jong ka pyrthei. Nga ngeit skhem ba kum kine ki jait jingïalehkai ki long pat kita kiei kiei kiba lah pat ban wanrah ïa ka jingbha. Ngin ym peit than ïa kaei kaei kaba sniew, hynrei Ngin shim beit ïa kaei kaei kaba bha ba ngeit skhem ba kane ka jingïalehkai, ka kynduh ka jingïalehkai, kin long pat kiei kiei kiba la mynsiem ïa ki para samla ki jong ngi ban lait na kino kino ki jingdih kiba sniew. Ha ka jingïalehkai ki ju don kiba jop, ki ju don kiba rem. Hynrei kaba kongsan pat ka long pat kaei ba ngin shim hadien ba dep jong ka jingïakhun lane ka jingïalehkai. Kaba kongsan ka long ba kata ka mynsiem jong ka jingïalehkai lane kata ka sport spirit ka dei ban long kata ka nongjop ha kaba kut jong ka sngi. Te sa shisien nga kitbok kitrwiang ïa ngi baroh ha kine ki team bad ïa ngi baroh ki team la shim bynta ha kane ka tournament ba kin shim la poi sha thong. Nga ngeit skhem ba phin nang ïai pyrshang, phin nang buh mynsiem, ba phin nang ïai shim bynta ha kumne ki jait jingïalehkai, kumne ki jait tournament na kawei ka por sha kawei ka por. Na ka bynta ki team kiban shim, kiban ïoh ïa ka jingjop ha kane ka sngi, nga ngeit skhem ba kane ka jingjop kan dei tang ka jingsdang jong ka jingïaid lynti jong phi kum kata ka team. Bad phin nang lah ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ki tournament bad ki jingïalehkai kiba heh ba heh nangne shakhmat. Ka jingïaleh, ka jingpynlong jong ka KSU Mawkyrwat Circle sa shisien pat ïa kane ka under 16 ka long kaei kaba donkam haduh katta katta. Ki nongkren kiba shakhmat ki la batai ïa ka jingdonkam jong ka jinglong jingman ïa ki khynnah ba kin lap miet ha ki jingïalehkai, ba kin lait ïa kiwei pat ki jingsniew. Ha kajuh ka por ruh ki khynnah ki dang long kum ka dohpyrkha kaba dang jem, kaba ka shong ha ngi kumno ngi pynwandur, kumno ngi saiñdur ïa ki. Hynrei hadien, ynda ka dohpyrkha ka la eh, ynda ngi pyrshang ban pynbeit, ban pynwandur, ka lah ban kdiah noh. Hata ka por ka long kaba slem haduh katta katta. Hynrei ka dei ka por kaba ngi dang khynnah, dang lah ban pynwandur, ban saiñdur ïa ki ba kin long ki nongbna ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, ïa ka thaiñ, ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Mynshuwa ki por, ka jingïalehkai ka long tang ka jingïalehkai, ka kut noh ha ka jingïalehkai. Hynrei ha kine ka juk ba mynta, ki jingïalehkai kiba pher bapher, la ka long ka football, ka cricket, ne kano kano ka jingïalehkai, kam dei shuh tang ka jingïalehkai. Hynrei kiba lah ban tbit, kiba lah ban paw shakhmat, ki lah ban poi shakhmat, ka long ruh ka jingkamai jakpoh na bynta jong ki, ki lah ban pawnam ban ïaleh ha ki club bapher bapher, lane na ki jylla, lane wat na ka ri hi baroh kawei. Tang mynta 35 minit haba ngi shong ïa peit hangne ka jingïalehkai, ngi i ïa ki sap bapher bapher ba ki khynnah under 16 ki pyni. Lada lah ba dang ai jinghikai shuh shuh kiba don sap, ngam artatien ba ki nongïalehkai nangne napoh ka district, nangne napoh ka thaiñ, ki long kiba paw bha haduh katta katta. Ka jingdonkam ka long ruh ïa ka jinglong ka jingim, ka jingim kaba adakar, kaba ngin lah ban teh lakam ïa ka jinglong jingman ka jong ngi, ka jingim jong ngi, ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, ka bam ka dih ka jong ngi. Kine ki long ba donkam haduh katta katta ba ngin poi sha ka thong jong ka jingjop. Te ha kane ka por sa shisien nga ai khublei ïa kine ki artylli ki team ki la poi sha ka final, ba ngin ïa sakhi ïa ka kylla miet kaba nang sa wan. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki team ba la shim bynta ha kane ka tournament, ba ka jingshim bynta ka jong ki kan long ka jingai mynsiem pat ïa ka circle, ka lah ban leh bha, ban pynwandur bha na kawei ka snem sha kawei pat. Te tang ne kyntien, nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei, bad nga kyrkhu kyrdoh ïa kine ki team, nga lah ban leh bha ka jingïaleh jong ki, bad kumjuh ruh ïa ka KSU Mawkyrwat Circle, nga lah ban leh bha ha ki jingtrei ki jong ka, kiba radbah na bynta ka thaiñ, na bynta ka jaitbynriew baroh kawei.